Shim duwai doktor. Doktor. Na PV. Na PV. Te duwai skin nga shim. Te la nyngkong ïong tang 5000. Da la hadien i pynkiew 10. Da hadien pat pynkiew 15, hadien pat pynkiew haduh 20. 20. Ta kane snem phi lait? Nga sangeh noh, la jynap snem hi. Jynap snem. La jynap snem te nga sangeh noh nga tang ka sniew doh la saw, ka sniew doh ruh. La sniew saw. Te naduh snem 2020. U ñiangmong jong phi la. U ñiangmong jong nga ba nga shim dawai beit nga shu tah beit katba ïoh phi. Ba la jur palat nga shu tah beit katba nga ïoh. La katba ong ki briew nangta nangta nga la shu leit te hadien pat u la jem la phuh la ei hadien pat u ram biang da ngam tah shuh. Tah shuh. Oh, ngam tah shuh u ïong la i ma ba ha. Te hadien pat de nga ïoh nga don bai suk Ken sa ka nga su ani best ba ba nga sa khlem kum tu ka phne te. Ma. Ka phne ba. Ma. Ka best. Te ki dawai ki jong nga ba shna baroh u sunscreen long kumno? Sunscreen ruh ha jingshim jong nga te nga long best ba sunscreen. Best. Nga ta te long kumne. Nga ta nga khem ta e e e ruh. Nga ta tang kane. Shong bym clear ba ka camera jong nga long sniew doh phi stem ha mynta ka sngi. Te nga ong Kata ruh nga don shi jaka shit, da nga don shane lei trai lei. Stem ba. Tang nga don jaka shit, ka don jaka shit ka mih beit. Mih beit. Ka ba nga ta mih beit. Em nga ai ka dang da ba oily phi sha ba la jur namar ba katu ka dur tu ñiangmong phi la katu katu tu mo. Nga kynmaw ba tu khmut mo. Khmut ani khmut i ma ani ki briew lei long ka map. Long ka map i tu katei hangne ruh la don, hangne ruh don, hangne ruh don, ne ruh. Tem don shim. I ma ba i la i ma la long kum kaei. Te mynta pat de nga la mut ong ki nga la ïathuh khana ki paralok. Jing ta jong phi ken. Jing ta tu na ba phi ai phi. Dawai dih ruh phi ta. Dawai em u kitu ruh nga ta ho kitu ruh. Em dawai dih ruh phi dih. U long kumno dawai dih? Dawai dih ruh ani nga best ba ka lier ruh kum u long ka ïarap ba te ka lier. Nga su U ïarap bha u tu khuid bha ïa ka met ka phad ruh. Te nga sngew nga suh ruh kumtu ruh nga sngew la jem. Jem. Te ki tyrsan ki kjat ruh nga sngew ïarap kumno te ki kjat ruh nga sngew ïarap, ïarap bha te ba tyrsan ruh. Te nga mut kylli ka sabon pat long kumno. Te ka sabon ka best bha. Nga phi ong ba mynne shisien rung namar ngam pat ai dawai tah jong ñiangmong to bai phi. Tang ba ka la shai bha ka sniew doh jong phi pat. Te nga mut kylli ïa phi pat halor jong kane ka, kane dawai dih, kane dawai dih long kumno ba phi phi dih. Kane ka dawai dih te ka best ha. Nga por nyngkong da nga bam sat bam ei ei tu em. Ka mut ko la shu kynruh bai. Krup krup. Da nga da bam jew ruh ym long re, mynta ma shu dih ka dawai jong phi ka kpoh ruh biang ka pynkhana ruh best ha. Best bha. Te phin ong kumno ïa ki briew pat mynta pat ba la ba don kiba tieng te ïa une dawai jong nga te phin ong kumno. Ka jingsngew jong nga te sngew mynta hi long shisien hi ba u dei u dawai khynbat te long ym don side effect ei ei mo. Ban dih long sngewthuh hi te ïa lade ba ka ïarap. Ka ïarap. Ym dei kein ban tieng ban. Phi ïarap bha une dawai dih. Katno phi la dih katno bnai? Lai taïew nang dih. Oh, nang dih lai taïew. Oh, okay, thank you. Mynta ngan ai. Te tu sabon ruh ka best. Best ha. Best bha sabon. Cleanser. Utu ruh best ha, peit kine ki ñiaw la mih ruh shabar baroh. Oh, la mih namar ba nga hap sei utu ñiangmong napoh shabar. Tangba nga peit pat ka shai bha sniew doh jong phi mo kam lei lei. Em kawei pat de em ba nga la tah kitu ki Ong kitu ki steroid. Vitamin G, kitu ki ei ei ba ïoh na doktor, ma la tah kitu. Te da por ba tah kitu, ka khñiang ka pliah. Pliah. Ka sniew doh tah tang mynta mynmiet. Lashai da mynstep da khie don tang malu mala. Long la rung lut shapoh. Shapoh. Te mynta tah dawai nga u sei lut. Mynta ma sñiat ne u ka um khynbat jong phi. Hynrei nga dang ïoh tang to ka khynbat ba sñiat. Pat ai tah re. Te nga sngew kumba la long ki la rben ha te khyndiat doh. Shah ba lai taïew. Taïew. Te phi sngewtynnat pat ne em tah ki dawai jong nga. La kwah palat ïa kane ym dap shi bnai ruh kwah wan noh ka dap re. To khublei shibun mo. Shi bnai ruh pat re la kwah wan shim noh ïa kane ngan da leit noh. To to ngan ai noh dawai. Ngai i kitu ki ba la pyrshang tah long ki. Ki la jem. Te ym lei lei nga i ba dang ka shai mynta dei tang u ba shai u ñiangmong jong phi em. Ka shai mynta tang shyllang khyndiat. Tangba kine shapoh ym shai shuh re. Ka la stang. Hooid. To khublei shibun testimony jong phi mo. Stang khñiang hi. To. Ai nguh ïa U Blei lyngba kito ki testimony ïa kaba phi la ïoh, wat la da ine i kong mynta nga dang kah ïa ka dur ka jong i, hynrei i la ong pat i la long ready pat ban in wan pat ban ban wan beit face beit ba khnang ba in ym kah shuh ka dur ka jong i. Ba kumjuh phi ïohsngew ïa kato ka testimony jong itu i kong pat iwei pat namar uta u dawai dih. U dawai dih jong nga um don side effect ei ei ruh em, lait noh tang ba don kiba armet ïa kaba nga ngam shah ïa ki ban dih. Hynrei wat ki khynnah ruh ki lah ban dih ïa utu u dawai uba nga ei, wat ba ki tymmen ruh ki lah ban dih. Hynrei ki khynnah pat ïa kaei kaba nga batai ki ban dih ka long ba kin dih tang kumno, kim dih kumto, de ki shu pyndih shamoit kumto. Mo, te une u sunscreen pat u long ba, une u sunscreen u long ban use naduh 15 snem shajrong. Bad bun ki kylli halor jong une u sunscreen ba kane ka sunscreen ka long kumno, kine ki sunscreen ki dei ba nga shna lade. Ba nga la saiñ bha ïa une u sunscreen ha kata ka rukom kaba kan ym don side effect ei ei ruh em. Kumba une u dawai dih pat, une u dawai dih pat kumba phi la ïohi ba bun bha ki la ai testimony halor jong une u dawai dih. Nga ong une u dawai dih u la ïarap shibun, mynta nga la nang thep biang ki khymbat bad ka la kiew sha ki 13 tylli ki khymbat ïa kaba nga thep ha une u khymbat bad u expiry date jong u u dei 3 bnai. Bad u expiry date jong une u dei katno, u dei shi 2 bnai, bad u expiry date jong une u dei 5 bnai hapoh. Sngewbha nang ïatah kulmar ïa kane ka dawai. Ïa kane ka dawai wat ju pynlut ïa ka umphniang, ngan ïai ong wat ju pynlut ïa ka umphniang ïoh duh u khymbat. Mo, ba ka sabon kam don expiry date re, nga la shna ïa ka ha kata kawei ka rukom. Ba phi i mynta ïa une u dih jong nga, phi i mynta u la nang ban dum, ba phi peit ka video, phi peit kato ka video kaba rim ka jong nga, bad ïa kane kaba mynta phi i u la nang dum. Bad ha kane ka umphniang kaba nga shna, ba don te iwei i bah ruh i ong ba la nang dum une u dih jong i. Te kaba ki dawai kiba nga shna hadien ka dei namar une u dih, namar ban pynmih na ka bynta jong, na ka bynta ki jait khñiang baroh kiba nga shna, phi i ka dur jong itu i khynnah. Ba kumno u khñiang jong itu i khynnah ka dei ba la slem bah da ki snem. La slem bah da ki snem ba ym lah ban pynjem, hynrei phi i mynta da ka jong ka khmat jong phi ba katu ka kti ki kjat, katu ki lbong jong itu i khynnah baroh ki la khut lut. Nga ngan ong, ki dawai ki jong nga ki dei ki 100% herbal beit ba nga la trei shitom, ba nga la shna hi ïa kine baroh. Ha ka dawai ki jong nga ki don kiei kiei, ki don jong u maw, bad nga i to iwei i kong ruh i ba la wan, tangba im pat wan ban ai testimony, ba i ong u maw jong i mynta im don shuh. Bad don ruh ba la jah, bad i ong ka best bha ban dih ka dawai ka jong phi namar kim don side effect. Ka dei na maw, namar kaba high blood pressure, na ka bynta kine ki dawai dih, te na ka bynta ka vitamin C serum, na ka bynta ka night cream, na ka bynta kine kiba pait shyieng, don pait shyieng bad kine kiba lang thied, na ka bynta kiba tyrsain, na ka kiba bun jait, ba don sa iwei ruh ma mynta, i dang buh ïa ka dur tangba im pat wan, ba doktor la pan ban puit ïa kane ka khoh tit jong ita i khun jong i, bad u ryndang jong i ba la at ba la pan puit. Hynrei nga ai tang da kane ka dawai ka jong nga ba i in pyndonkam, bad mynta i la kane kaba nangne ka la khuid, tang sa suk malu mala ne pa ryndang, tangba im pat wan pat full pat namar ba im pat jem ruh kane ba na ryndang. Ki dawai ki jong nga kim dei kiba nga shu shna kumtu, ki dei ba nga la da shong duwai bha ïa ka, ba nga la da trei shitom bha ïa ka. Bad kynmaw ba ki tiar ki dawai ki jong nga ki dei ba ka sabon ka dei ba long kumne, ka long kumne mo, kim don side effect namar nga la shna ïa ka da ki tiar kiba rem ba rem ban shna ïa kine ki dawai. Ba nga kwah ban ong kein halor jong kine ki jhur im mo. Kine ki jhur im ka long ba, kumba nga ong u jamardo, u khlieng syiar ka dei na ka bynta jong kata. Hynrei nga ong sa kawei pat ba ki jhur im baroh, bad ba ki jhur im baroh ki dei kiba pynkhuid ïa ka snam. Mo, te bam bha, jhur im ki dei ba pynkhuid ïa ka snam. Te bam bha ïa ki jhur im na ka bynta ka snieh doh ka jong phi. Te ha kine ki dawai ka jong nga ka dei namar u eit thala ruh, namar u khñiang ruh, namar u wrinkles, namar u ñiang ïong, namar u ñiang mong. Baroh ngan ong ka dei namar ki jait khñiang baroh ka dei ki dawai kaba nga la saiñ ba la shong duwai bha, ta ka daw nga thep ki khymbat baroh hajuh phi la shong tad bha. Mynshuwa nga die kane 1000, hynrei mynta nga die ka 600, kynmaw ban share. Khnang ba kiwei ruh ki lok jingkyrkhu, khnang ba nga ruh ngan ym pynkiew ïa ka ha December, ïa ka tang ïa kane 1000. Namar mynshuwa nga die tang ïa kane kawei 1000, hynrei mynta 600, te sngewbha ban share. Bad nga kwah kein ban ong pat ba shi Balang bad shi Saitjaiñ nga ai dawai hangne 1 baje shaneng. Shi nyngkong don ka por kaba ka dawai kam lut re ka Saturday, nga die Monday, hynrei ka shi nyngkong ka ju kham eh bha ïa ka ban ïoh ki dawai namar da la lut Saturday kam don shuh. Hynrei lada phi wan pat kat kaba don nga la shu ai ïa phi. Kynmaw bha ïa ka jingbam kaba nga la khang bym long ban bam, te nai ban bam. Te nga kwah ban wan halor jong kine ki dawai, ka dei ka dawai pat kitu se kiba, kitu se te kiba da, ki dang don steroid hapoh ka snieh doh ka jong ki, ba ka rukom batai ka dawai ka jong ki. Ka rukom batai ka dawai jong ki ka long ban leh kumno. Ka long batai ka dawai. ap khyndiat mo. Ka rukom batai ka dawai jong ki ka long kumno ban ha por ba dang tah ka dawai steroid shuwa ban ym pat tah ïa kane ka dawai ka long ba phi sait khmat shuwa da kane ka sabon. Da dep sait khmat da kane ka sabon te une pat une te phi tip i dei cleanser, une dei ba dei na khlaw, sometime phi ïoh i u da u rong stem, sometime phi ïoh da u balieh, hynrei u dei bujuh ka jingpher jong ka ka dei tang na ka daw jong ka khlaw. Mo. Shisha moit une, shisha moit shet une, shi pila ka um, phi lah ban ai aloe vera, phi lah ban ai sohjew, phi lah ban ai sla nim. Tang 10 minit, ynda la dep 10 minit, jar noh shim tang ka um jong ka na shim ïa une u kymbat, bret noh ïa ki kymbat baroh shim tang ka um pyndonkam shi taïew. Da kut shi taïew, te ka mut phin shet biang da kawei. Te pynbatai halor jong kane, sait khmat shuwa da ka sabon, da dep sait khmat sabon, ñiad. Ñiad kane une, shim kumto ïa ka um kumto poh i bul, ñiad kumto. Da dep ñiad, ñiad kumto, wat ju syndih, wat ju trot, bad wat ju kyrshut ïa ka dur. Te kino kino ruh, ka snieh doh kaba long very sensitive ha ka snieh, ha ka met ka jong ka dei kaei. Dei ei, u dei beit u, kan dei beit ka snieh doh, kumba nga la batai ïa ka rukom tah jong ka dawai, te tah beit. Mo. Te ynda phi la dep tah kane une, da dep tah kumto phi shim kane da kane ka aloe vera. Da dep tah kane ka aloe vera, sait khmat shuwa da sabon. Ñiad ïa ka um jong une, tah kane aloe vera, ïeh baroh shi miet. Khi mynstep sait khmat biang da ka sabon, ñiad biang ka um jong une, tah aloe vera, da dep tah aloe vera, tah kane sunscreen. Tah kane sunscreen. Ynda la dap shi bnai, phi lah kane ban tah ïa ka dawai. Namar mynta, ka jingthmu ka jong nga ka long ba, lada phi dei, lada mynta ngan pynlait hapoh ka YouTube, kin don ki ban wan shapoh Nongpoh, kin don ki ban wan Umsning, ki dei ban wan sha kiwei kiwei ki jaka. Te phi lah ban khnang ba ngan ym loss ma nga ïa kaba nga la phah ïa ki sha katu ka jaka namar ba ki wan shim dawai ba kan ym loss. Te phi dei ban phah message lypa ïa nga kein katno ngut phi don, lada phi la don palat 10, 20 ngut te ka mut nga la long ban phah khnang ban ym loss. Shuh, lada nga ong ba mynta taïew kin leit sha kane ka jaka te une number ba la don, lada phi dei napoh Nongstoiñ, te ym dei na Nongstoiñ, lada phi dei napoh Mairang, ne na kano kano ka jaka phi message lypa, phi ong kong ngi message ngi khnang ba ynda la wanrah ïa ka dawai ba phi phin ïoh, namar ba ki rukom tah dawai nga la ai beit hangne beit. Te tang katne hi halor jong kane ka dawai kaba nga batai mynta ka sngi, namar ba nga kwah ban batai ba ha Nongstoiñ bad ka rukom ai dawai. Te nga dang research biang halor jong u thyroid. Thyroid jingshisha u don utu dawai thyroid, tang ba nga dang wad sa ïa ki sla. Te shibun ki dawai ki jong nga kaba nga shna ha kane ka jaka, lada phi kwah ban tip kham bha pat, namar ta u khait, na ka bynta ba dap shadem, namar ta ba bun jait kiba nga shna ki jait dawai, phi lah ban wan ïa kaba ngi ïoh ban ai ïa phi. Te khamtam phi peit bha ba u ñiuh jong nga mynta u la nang ban dum. Te kan ym slem shuh ïa kaba ngan wanrah ïa ka full video jong u shñiuh jong nga ba mynshuwa bad kaba mynta. Te tang katne hi sngewbha ban share ka video ba long jingkyrkhu sha kiwei. Te nga dang research ba mynta kiwei pat ki jait sla ïa ka ban pynïap lut ki khñiang ba don hapoh. Namar ki jait jhur jyrngam im baroh ka dei ba pynkhuid ïa ka snam. Te pyrshang ban bam ki jait jhur im baroh ba pynkhuid ïa snam. Lait noh. Peit, lait noh ïa kine ki ba kthang than mo. Lait noh ba kthang than te, ba kthang than ka ktah ïa u heart, ba ktah ïa u liver. Te da long balance ïa katu mo. Da long balance ka ban bam ïa katu. Bad ngan sa wanrah pat halor ba kumno pat lada thakli, ym donkam ban dih dawai, kumno phin leh ha ïing jong phi khnang ba phi pynïoh ban khiah. Nga la dep ïa katu tang ba nga dang kwah ban kham pynjanai halor jong katu khnang ba kaba don beit ha ïing beit phin dih ïa ki jingbam. Phin bam ïa ki jingbam khnang ba ka thakli ne kano kano ruh kan ym lah ban ktah kti bad kaba mih ka dei ka jingryngkat ka jong U Blei, kaba mih kong ka dei ka jingngeit bad ka jingshaniah ha U Blei. To U Blei ka jingsuk kan kyrkhu ïa phi, sngewbha ban share kane ka video na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.